ki khubor ka bate si TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. Kamon ban long slur, ringkat bat kaman ba Shongkhia, ka Shong ha ka jinglong scam, bat jingjit bastard jongi. Ka Tata Harrier, ka kali ka ban san ya ka linti ya jongpi, ka la ban long ka jongpi minta. Book ya ka Tata Harrier ha Frank Motors, lat korngi, lani phone hau number hinyo not sausan ar, not hinyo kunda hinyo lai. Kakinhun Ïakhun jong ka United SC na Kolkata kelawan poi hapok kasar Nongstoiñ na kabenta banyo mi madan hakalimpong invitation knockout football tournament araja arpu lai lapinya de New Nongstoiñ Sports Social and Cultural Club. Ka United SC kanya kun Pyrshah ya kakinhun Ïakhun jong ka MLP haka arpu tarik uno pra bat lasa kiru peki Rangïalehkai ka United SC kibelawan sa lupa kilayo ban kilan met bat practice hapok ka madan New Nongstoiñ na kabenta ban Pynkhreh bahaya ladi. Ïakhun na pedengite ki artli ki kinhun kan sedang hakapor si beje hapok ka madan Ïakhun jong ka snong New Nongstoiñ badla ruban kedo haneng baka United SC ka deiru ka kinhun ka belawan isim benta hakalimpong hakisnam balala bad ka deiru ka kinhun ka baklain bor bah. Kumta la kmi lentiru baka Ïakhun ha pedengite ki artli ki kinhun klempep kalong ka internet bah banda ka liang jong ka New Nongstoiñ Sports Social and Cultural Club ka khot ka we re ki ruit football bakin wan bansaki ya ka Ïakhun ka banlong lasai ka sngi ka arpo tarik uno pra araja arpulai. चलो